Mentang ini pe ya gejing lekai ki ba menta ka sngi balai Simon Stem. Ha gejing lekai I League ha kapor arbaje janmit gejing lekai ka long ha preng ka Real Kashmir Persia ikar namdhari. Ha kapor saw baje janmit ka SC Bengaluru Persia ik Inter Kashi. Ha gejing lekai AFC Champion League Elite ha kapor lai shiteng janmit gejing lekai ka long ha preng ka Kawasaki Persia ik Central Coast. Bad ka Guangzhou Persia ik Buriram United. Ha kapor san shiteng janmit gejing lekai ka long ha preng ka Johor Darul Persia ik Pohang Steelers. Bad ha kapor khandai shiteng menmit gejing lekai ka long ha preng ka Al Wazal Persia ik Al Hilal. Ha gejing lekai UEFA Champion League ha kapor khatwei khatsan PM gejing lekai ka long ha preng ka AC Milan Persia ik Feyenoord. Gejing lekai ha kapor Shibit shiteng AM kilong ka Benfica Persia ik Monaco ka Atalanta Persia ik Club Brugge. Bad ka Bayern Munich Persia ik Celtic.